Kano gari kadon kam ya jiada. Lada de na sun na rengkau na duriauru. Kari kadon kam. Ya kita hakabaya de bat ki bor sipai. Lada de hasun ki fighter jet. Bat kat kum ka jingdon kam hakabaya de na sun. Na rengkau ki top ki man. Bat kum juru hakabaya de. Bat kat kum ka jingdon kam. Na rengkau. Na duriauru ki jhatma. Kiwe de kat kum ka jingdon kam naga benta ki bor duriau. Hakabaya de bat ki bor sun. Ka Israel ka penlut hadu lai pusau million US dollar. Ban pit ya ka jet thma kan sai. Kata ka de ka F-35 fighter jet. Kata ka jet thma ka de ka ba klan bor bha. Bat stat bha ka jinya khun percaya kiwe ki jet thma. Bat naga benta ka jingdon kam jong ki sipai sun ka Israel. Kala say ia kata ka jet thma kan sai. Naga benta ka bor sun.